Bthei phi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Uwe Rangbah balatip kerteng kum uba pensuk lang khongwir ula Khlad namar ka jing Bthei ka Tusok jing thia ka badei ra ka lain. Haba persang bandum khubor na ki pulit kia thu badei ka jing Bthei jang ka Tusok jing thia ka badei ka Tusok lain. Katei ka jing thia ka dei ka por khat ar phau a shiteng sngi kat kum ka khubor balayo na ki he pulin onda kila poi kerki ha ka ying jang uba pensuk lang khongwir kabadon halum kin seismen ya katei ka jing Bthei balong kum ukenja bom hasmen kabahab hapo kamadan Bthei police station lajia ne kasngi ningkong ki pulit bom suat kila hiar wot shasmet bantokit ya kani ka jingja uni ubriu latip da uba khongwir bat udai ubla kenjo ya ka life sans nem tam ka arta na kaliang kilat Bthei khubor mars nyo jingtip bran kila poy ya katei ka jaka banyo I dala ki jongki khman Shushu katei ka jingja kabla pensuk jeri ka shinong smith baro ka wei khamtam ki para marjan ka ying jong uba pensuk lang khongwir ka dei armala ha badon katei ka jingja utei Rangbah udan marwe ha jing thiapang omla bantip ka ei kabla pelong ya katei banja hadu bamla shu banyo I ya kamen kabla pra lingkhot lingkhai ba ka jing Bthei ka long kabla jamba hadu ba kala penjulor ya ki katu katne ki kamra jong kamala ban ningkong mahapo kane ki ying na ka jing Bthei jong ki pulen ki bala lum ya ka kaipot ban yo postmortem lahap ban chusong ha plastik ban penkit cho hospital negrims shushu ki benta jong ka ying hapo kila orpat lun ka kenro ru kala peiling ba bar ki jing khang yet kila pat lun ki pulet ka kinhun bom swat bat ka CSU kidang pelong mentai ke jing tokit bantip tenrai ya kitiar ba penmi ya katei ke jing Bthei ha ka wei ka ying ka lum kin sai smith henne ka sngin kong ka balalam sha ka jing yap jong wei Rangbah Mari. Kena saya ni kecinca ini Rangbah iba Khlad ini ni mesti biar buat pin nak mana? Mesti biar. Khlad ni tu ya kena kinca kuno kalong. Kalong ke long ni tip lah dan semula mo syukur orang Bthei ni teh. Lawan ni long kumne teh ni tip lah. Satu kali nung gaya jingsa bai sistem. Oh ini sistem tala alai benai itu. Isu tibi acing ti. Dah kapo bismar ia tak acing ti ka de kadisan nam dah tak elektrik tusok. Di sini elektrik ni mo tahu. Kedai elektrik. Memang ngala sak cong tu. Sak cong. Bro si kita bai tipang kata ka elektrik tusok kam cu dan kena kasan Dan ni. Kena elektrik tusok kadi ke ba thiet na kadi ke ba tha da ki bo hospital ban thiet. Dek wasi dah thiet. Sak na stop. Anu stang. Kerteng kumno ini ba Tusok lah. Suklang jaj.
Ni bisa kita berupa. Ni lah yang tanah nabat. Apa tak? Tapi kata kajing subah jeng kulit bagade kata Bthei matre. Trước thì ông cũng ta thì ông đầu anh như ông thầy người ta cái thứ như là bây giờ mình keren cái kulit kali ni ông đây là kata Kulit yang kom. là chú ông như là đây là kata thiệt nghe chú bật tiếp ba là kulit là bật clear kulit là bật thu bật clear này người ta chú đã đến pas macam mana như là bật tiếp clear lah. Ka mat jeng ba. Saya kira